Ngi priang sngub hai pi baro sa sinpat sya kaneka sabat school ke jangi bala wanra pi daka KJC Media Ministry ngirap daga jingkemen na kamenta kapor ke jong pi ba pi ya pelat kenang ban ya pulilang bat ngi ya ka sabat school ke jangi ha kaneka por te ka jingteng jong ke jingi puli ke jangi ya ka jingyai lenti jong ki priu ke jong blai na kari Egypt sya kari kanan kari jong ke jingkular mentang ni puli sya phangki khandai tili klam ki ba ngisyam ha ka kitab Exodus nadu kelenong ke bahnyau. Te haswa bingin stang ya kanika jingi pule ke jongi tungnya pandemikli jingi ha ka jingduai. Kukpa jingi bah beneng ya aingu imitrai kanika por bamila ai hangi kamtam bangin yo banya selok bat me dak baya keren ya kaktin ke bakot ke jeme kerku yang ilang baro arngut badia pait lang jeme baro bapet ya kanika sabat school ke jongi ha ka kerteng jisu ngadwai. Amen. Amen. Kajingnya pule jengi kumbang laong ba kadesha pangki kendai teliki klam kiba nginya pule menta katayau bat kajingnya le prasya hapdeng kinong Egypt ya kebor kajong play bat kita giblay tau kajong ki bat ngisi pet kumno kata kajingnya le kajia bat kumno kapteng hadu bagi kun Israel kindami no na kata rijong kajing lomrau kadkhot kan mau banginnya pet ya kani kepor na ka Exodus kunong kaba kendai gerkot kaba live ho san kaktin jomblay kay thu ingi ba kumta lapan ya kadok nut upharu ba sim lapalait no ya ki kon Israel kumba ublay ulakren ha Moses kani kalong kajing ya pule ke jongi habangi pet ya kawe na kijing ya thu khana baladon uwei unong rep ubadon ya uwei kada uni unong rep ula persang ban penya ya tau kada hanrei utau kada ki si senki ro bat ulan ne haju bat tre banyai une utrai jong ni kada ubrei unorep ula sempat di hadu ba uni ukada ula sngau ta ka jimpang nangta ula kren hu ti uni ukada ula sedang banyai habala kli dagi breu balai hab ban le kumne ya uni ukada ti ula jubab yaki kalong ba nukong hi pidai ban yo ya kata kajing sya skor kajong utau kada kenang ba unyai habang ipet ya kajing jia ha ka kitab Exodus habi day bar Moses bar usem haro nyu i hang nei ba kani kajing jia kala jia hang nei ba kumbang yu i ba usem haro ulapan ya kadok no jung kumba ulapan uni ukada ba tre banyai ti hak ba khadu nyu i ba usem haro unsa pelait no hi ki briu ke jong blai na kari jong ke jing lom rau hadin kata ke jing tenju kiba kari Egypt kalai kendu daki sipau teli ki klam ha kata kari Egypt menta ka sngi ni pulei sapang kini ki khandai teli ki klam bat ngin siapa ha ka wei pat kalnong ya ka wei pat ka klam ka ba khadu te ladangi pai ya ka mat ka banangkong jong ke jing pulei ke jong ni hane ka kren sapang ublei persya ya ki blai ngakwa ban bo ke jingkli ya pastor hakane kamat ke banengkong kumno hangne ublai uprasya ublai jong ki Hebrew uprasya ya kita ki blai jong kinong Egypt ngadang mut tharai ba kadai bet ya upharo pastor sngub ha ban yarap ini bang seuto ya kane kamat hangne Ta shobang postu u Moses bat u Aaron kilalet yakmat jong pharo din ya hai kilalet ban kerpat lani ban keren hau paro ba on pa no lani ba on sha ya kibriu jonga banlet uparo ukren Moses ukren ni kentin hau paro te kum rei uparo pada ule yu itho yo blai ka ba kini kelenong bala dap ngilai puli ba uparo msum le itho yo blai rei haba dei ba gani ulai persya iki blai jong ke Egypt lani jong ki jinget jong uparo di hangni ngi iba ublay ba bat ki blay jong kinong Egypt kaba kren sang ni ba ublay ule yu upen ya lupa lang ba kini ki klam si pautli klam kiba long kiba pen ba ublay jong ka beneng ukam krau ba ne ki blay jong ka Egypt tina ta daw la ublay upa knang de kini ki klam si pautli ban pen ba kita ki blay jong kinong Egypt kimla banyada na uta ublay jong ka beneng ubang nginget bat ngi syakriu Alright.
Kublai sibun pastor kalong ke ba sngut nat hang ni ba piwan ra ya kenika benta nyu i hang ni ba haba lajia ketuka kajingjia ka ri Egypt nyu i ba kine kinong Egypt ki mane hadu kumba palat khatsan spa teli ki blai thau kita ki blai ki ba ki mane ban nyu i hang ni ba kajing pensitom mi kini ki nong Egypt ka dehi ba ki mane kita ki blai bab long persya ya ka an ke jong blai ya ka mon ke jong blai namar u blai ukwa iki briu ke jong uba kim dei bandon de ki wei pat ki blai dre ditang u blai pelthau ke beneng ya ka khendau larangi pej hang nei ha ka lanong ka ba nyau ke khot na ka ba sipeu bat khat wei ka ya thu ingi hang nei hadu ka ba khat ar ti Moses baru Aaron kila lek hapo uparu bat kila lek kumta kum batrai ulah kum baru Aaron la bread uding do akhmat uparu baru la kala sen anu kumta uparu ulah khot ye kita kirustat kinong le bertong ti kinong le bertong kari Egypt ru kila lek da ke jing le mentor jangki na ba kila bread ya uwei baro kila bread uwei baro ila uding do ru bat kila kelap sen handai uding do jong Aaron ulah nguit no kita ki ding do jong kiniki nong le bertong ka kamba ka belajiah ni ba nyu i ba kini kinong Egypt bar u Aaron kila berat i ding do jong ki hakmat jong Faro kila kelap sen ti nyu i pat de hang ni u ding do jong Aaron ulang ngoi teli ya kini ki sen ki ba la kala na ding do jong kini ki nong le bertong pastor ha bakran pang kini ki sen kini ki kabor jang kini ki ka ubo kabor jang uni upsen uni ding do jang Aaron kumno tharai ka pen i hang ne yak ta ka jing khrau ka jong ublei hang kani ka penta la bat ong monu ba kham khrau bor ni la dangi pej hang ne ba kinong Egypt hi ki mane ro ya kini ki blei psen jang ki ya ka ni ka dur jong uni upsen kobra uba kata ka blei Ureus kani ka dei ka ba penpau kata ka dur jong uta upsen kobra ba don kata ka klik kum kobra tingyu i hang ni ba ka bor hi selendet jong kani ka jing mani yi gibsen ka pen kan mau yang ha ka Bible hi ba upsen ha ka Bible ka theo you know ka theo ya soitan udai yak jakor ka Bible ka thu ngi ha ka jing man pau ko long ba khat ar ka khot ka ba khandai tingyu i hang ni ba kini ki blai jong kinong Egypt ki ba ki mani kita gibsen kimla ban pelaj ya ki dakabor jong kita ki blai psen ki jong ki tin reng yu iba ka kabor jong ublai lengba Moses baru Aaron kalangut no ikitu ki tu ki psen jong kinong Egypt kendiat hang ni sepang kini gibsen apor ba u Aaron bat kitu kinong lek bertong kila berat in am Hamadan bat kitu gibsen jong kitu kinong lek bertong kila ki lang ya lang roi psen jong Moses langut no ikitu barokhat but anda Aaron lo shim na utodong ini am yo tu ding do yo tu sen baru kala ding do biang kemut kini kinong lek bertong kim don ding do syu pen i ka jing krau bor jong ublei jong ka beneng ublei long bakrau ba kitu kim yo syu ding do kim don ding do syu kila do no eta ka bor ke jong ki pen i ba kila do bor kim don bor syu nomar ha kitu ki por kinong lek bertong bor ki don ding do jong ki te kibri jong blai ru gidon ding do ban yarap yaki henry new ding do jong ki pen i ga bor jong jing jong ki blai gi jong ki ten rei u blai jong ka peneng padau pen i ba dau ding do la ban ngut no kita ding do jong ki wei ba dei ba kinom don bor so kim don bor so hai kalong ka ba sngot nat hang ni nyu i ya ka bor jong blai kalong kham khrau ya ka bor jong kita kinong le bertong angyu i ba usoitan hi ula ban le ki kam phala dei kum le kini kinong le bertong jong kari Egypt nak ta ka daw ngi i ba ka jing trai jong soitan hi ki ba khadur ban le ki kam ba ban penthame ki briu kinong le bertong kita kinong aksut te kum ta ki la ban penthame ki briu te hang ne ngi i ha ka ba khadu hi kini kinong le bertong ki bor jong ka jing manik sut kinom la ki bor ka jong blai namar u blai ulong kham khrau yaki kita baro kibor jong ubaman kendiat hang ni ban sutho ba kini ding do jong kitu ginong lek bertong ki don nyau tedli
nhau tli ding do den rei u ding do jong aron pada ngot ya baro nhau tli ban kitu ginong le bertong kim don borso kitu ginong kran swar kim don borso tag daw pen I ba u blei ulong u don bor halor jong ki baro ti habang ipe jang di kendiat sepang uni u blei sen ma wat uni u jure yas ru udai u blei sen nang ta uni ru u nehe kau ru udai u blei sen tigini bro ar uni u blei u nehe kau pada udai sen dan ar tadi gikle tidak mno wat kini ru kim dan bor hakmat jong utau ding do jong aran ba u lebrat ba langut lo tigini ba khat penpa ba kini ki blei kim dan bor kebangan saya pulih kham dia le saya kham sedin kendiat kublai sibon pastor ya neka jing pensai halor ke neka mat ni snoto hani ba kibor he gejong beman kinamla e kibor gejong blai kibor jong soitan kibor jong kinong le bertong hak ba khadu ki haban pendem hakmat jong blai ni poi hakmat ka baar ka bakren sepang uparo lar ni pe hang ni nyu I kumba ublai upen ya ka donot ka jong paro pastor hatu kalong sisa ba ublai hi upen ka donot jong paro lada pin puli bha ya kini ki klam ki bala ai da ublai na banta uparo bagi Egypt isham ba ha kitu ki santali ki klam ngi I ba uparo pen hi do not ki jong o dai na poi kitu klam ga ban riu I kumba ublai u pen ga do not jong paro ha jing sha kam dai kamut ba ublai u sha ya ga do not jong paro ba on pen usha ya kata bor jing jit jong paro baru paro lo jit man la yu ban pen la ga do anot ka jong u persha ya ublai u krau bor ya ublai u krau bor te hang ni ga thu ngi ba hakini ki khandai sin ha kitab Exodus mo khandai sin ka jing pen ya ga do anot ka jong paro ka I kumba dai ka jing le ka jong ublai rei dai ka jing le jong ublai ka dai ka jing le ka jong u paro hi bo le yu bau pen la de haba kitu kelnong ba sedien ki bala kran ba u paro usngau be la de ba u de u blai la ne no mi bujidi ya no ya u blai jena ta daw u blai lo pha de ne roi la ai lat ja u lo blai pen I ga bor jong un rei u paro u jit hi ban ayu ban pen la da pin puli ka ni ka banta pin puli Exodus kelnong ka ba nyau ka khat lai khat sa ar pu ar kum no gin so tho I ka ni ki khat kumno ka Bible ka hikai ngi ka Quran ya ta ka jing pen ka donot ka jong paro ta kumlai sibon pastor ya kaneka jing hirap jong pi ban pensha halor kaneka mat ni kumba pila ong ba hakapadang sedang hi udai uparo ba pen ka donot ka jong o nengkong ublai upen I da kidak kisin kala biang ya uparo kala biang kinong Egypt tenre ka bakhadu ngi I ba uparo haba u Moses baru Aaron kiwan ong ba ngam itu ya utrai tegat haba u briu ula kentat ya ublai u bomdon su kata ka jing terang bantip sepang ublai bantip ya ka jing sisa kila kentat mardor kumbang itip ha ka Genesis kelong ban riu pipulina do khat ka ban kong ba u mensim jong ublai ya le bat ka do junom dai ba kamut ublai unom ya le ban penbor ya ubriu ba un kala ka bamut tenyu I hani da ka jing pene ka jong u paro hi namar u wai po wai briu udon la ka jing jet ban pediang lani ban kentat ya ublai ban pediang ya ka jing maham ban pediang ki dakisin ki ba ublai ula ai te kumta hak ba khadu hi men sim jong ublai yai wan su ha ka ban kren ha u paro biya kata ka donut jong u paro la pen no menta namar ka jing jet ka jong u hi baru mensim jong ublai ula ino kumba ula ino ya usol hak nyu I haba mensim jong ublai ula mi no usol mensim beman ulawan ban kontrol ban te lakam ya usol bat ka bas nusi kelong ba usol ula yapno hak jing jot te kum tarung ya I ya u paro ba ula pen ya ka not ka jong u da ka jing jet jong u hi bat mensim ba beman ulawan ban syar ha paro pastor pinang don ban halor kane hang ni ong ba ban pen kala ba mot yau paro blei lo pha dik dik klam chipo tli klam ban ya tho ha jing sha khan dai tli la biang yau paro ban kala ka ba mot han rei u paro yai pen yu hadu ba la ino ha u ya ta jing jit ka jong o ti u blei pha khna ki ni klam
ban ya rap yo paro ban kelak ba mut ban pelat u na ke jing dum ban na ke jing nek bakla ke jing mut ke jong u blei u le yu u klem thau ya u brio ha ke jing baman re u brio hi jet ban le ta ke ba paman tina ta ke da u blei pha da kini klama paro ban pen shai yo paro na ne ban hika yo paro bon kelak ba mut re pen ban le yu na pen la ka da not ke jong hai aga basngot tenat hakani ka sebab skul jingi tu keslah ka basan pusau ka ai tu ka benta bangi pulik ong mudur ba kiju ki kejar sengi ki basyo ya ka makhon bar kiju ki kejar sengi ki basyo ya kete ka makhon ka kala ka jam bat ka kete kepat ka kala te ngisngo tu hakni ba lada kata ka jinga dai ka jengi bat ublei ro lada ngisya ba ublei un kata ka donut jengi kan kala jam ka keloi ban priang ke jing sisa tilada haba ublei ukuran haba nyo sngau ta kubor pat kata ka ju ka kubor ladang ngim priang ka donu jingi kan kala te ngisngau tu ahni ba haba ubriu hi u yale persya ublei ka ba kut jong u kadai ka jingyap namar ka khang no kalat jong ka jingis nei ya ubriu lada kala ka ba mut shwa bu nyap no tingu i ahni ba ublei lo ai ki dak kisin ka bala biang ya pharo hnrei u ya kentai kata ka jing khot ka jong blei hatu ngiru ngilong kumjo bon sin ublei pen pau ngi kidak kisin wai ngi kikamba ukrkhu ya kijing im gajongi henry bon sin ngim patio ngim sngap ngim sya skor ya kijing hikai ka ktin kejong ublei te kala ban jia ya pi ngaru ladang yai pen ka do nut jongi hak ba khadu men sim jong blei un pet no nangi ken diat ang ni ba ublei la i no yo pharo hai la i no yo pharo bat ka do nut ka basniu donut ke chung u ke jing sngew ke donut chung u le yu u ble la ino ya ta galat jong jing ai chung u la weng no da u ban le yu la sha yo pro ba kat kum ke jing kwa ke donut ke chung u ba dai hang ni ba u ble u le yu la ino kum la ong ne ba u ble la ino ana la ino ble ke mot u saitan u shim ke bu yo tau brio kublai sibon pastor nganget bakala biang hane ngini poi hakamat ke balai jong ke jingi pulai ke jengi mentang ni pe iki klam kiba lai teli kiba ngisem hakane ke jingi pulai jengi nakal nong ke bah nyau jong ka jingi pulai ke jengi ya kane kitab Exodus pastor ngisem hane ya ki lai teli ki klam kiba jian kong pila banya thu ingi kumno kane ka klam ke ban nengkong kadon ke jingi dai bat kita ki blai jong kinong Egypt ta khniat hang ni ha jing shisha ublei ha ba pha ini khlam umur ra ba ublei pha i no Egypt baro khat dai tang na daw jing pen donot jong u no yalam jong ri baro ko wei ka ta ai ka ri jong u baro ko wei wow ti na ta daw hang ni ha ba pet ji ni khlam ka baning kong ka ba ublei lo pha ha ka ni ka wa nai ka ba kta yo ni ublei jong ka ni ka wa nai ublei happy uni ublei happy udai ublei jong ka ni ka wa nai ka ba mot na ni ublei u ba ajing em ka ka dai jing em ublei ma u hikai ba udai u kpu jong ka jing em ha ka jong ka jing em ka ba mi no na ka khat ka jong ublei mot ka jing ai ka jong ublei ndai uni ublei happy u jong ka ni ka wa nai u ki nong Egypt ki nget ba udai ublei jong ka jing em ti ha jing sha don manu bala ban ajing em dei tang ublei bala ban ajing em ti hang ni la i ba ublei la yu the ya ka ni ka khlam ka baning kong ka bala bo jing baw hang to ha Exodus ka nong ka ban nyau ka khat ba khat saw ter phin pe ha do ka khat ka ba ar hu saw hun sham ya ka ni ka khlam ka ba ublei la bo ha Pharo bat kinong Egypt bat ko ka wa ka le yu kala kelas na bat onda bala 8 kelas na me ko ba uni ublei happy la ban kelas ngur biang ni ko bat kala ne kasnam ha kini ka wa nai tepen i ba uni ublei happy uba ki nget ba udai ublei jong ka jing em ublei jong ka jing a jing kerku na banta jong ki ko jong ka jing em jong kinong Egypt Andrei uni ublei la ban pen skor kini ko kani pen i jing krau bor ublei jong ka pneng la ai kini khlam pan ni le persya kini ki ublei ini pe da si kum bakhat saw khat san teli kita ki jaj ublei ki ba ublei la le khna kini balong persya kita ki ublei jong kino Egypt kublai sibon pastor ka ba
sengatanat hane kalong bangi iba une ublay happy jong kawa nail la ban pen kelas ngur yang kita ke kemba pilaong yu i hane ba kini kido kha hakawa nail ru khay thu ngi hakatul nong ka banyaw khot ka ba arpeu habala kelas 6 to kawa kemut kawa haba kelas 6 kum kata ka 6 jong ubriu ubala yap te kala long bi yaki bakindi te omdon jing thau bala ban imsu hapo jong katuka wa katuka namar ba kini ki briu hajaka bakin shania ha ublay jong ka beneng ki shania menta ha uta ublay jong kata ka wa te ngitip ha ka bible kumba pastor ila ya thu ngi ba kwa ban yai ban biang ikani ba ujisu ulong uta ka wa jong ka jing im yangi ujisu kumba ula terwa itu ke briu hang nong basan yonis ket khot ba khat sau ong lada ubriu ubadi nak tu ka wa nak tu ka pung un sliang rei lada wan bandi nak ta ka kata ka kata ka pukri ka bau jisun ai kamut un im sigi bam jikut kata ka dei ka wa jong ka jing im ka bam jikut te ngai bangi sngo thu hang nei ya ka nei ka benta larangi phai su blai ngin yo bandi kata ka jong ka jing im ka bam jikut ngini pet pade ha ka nei ka khlam ka ba ar ka kren chapang ki jakot pastor pila ban nyarap yang yangi ban sngotu kumno kane ka jingya dei kane ka khlam jakot bat ki blai jong kinong Egypt Sean poi kani ka banta new play happy la ban pen im ya kitu jing thau gi badon ha balai haba poi ka snam kitu jing thau ba im ha bar khot ki yap tamar ba kim la ban im ha ka snam te kum ta la yap dot bar khot tin na lor kata ublei pha sa kani ka wei ha ka wa nai la yu na kani ka wa mi ki ai ki jakot kani ka khlam ka baar ka khlam ka baar mi kini ki jakot gino Egypt ki nget ba ka dei ka blai haket ka blai ka jing ya takhu ba mar khmat bat ublei jong ka beneng la kum do kani ka wa nail ka ba ki nget ba dei blai jong ka jing em ba jing em rei pen mi da kini ki jakot kino Egypt ki isi bahaya ki jakot ki isaj met iki nang ti ikan jing iki ti na ta kadal ong ba ublei jong ka peneng wangan pha de kini jakot ki ba ki ikan jing ki ba mi no na kini ka wa nai berkat uta ublei ba de ban aya kata ka jing itnat ka jing ba dari pha ban de ai kata ka wa mi ban ki ba ijli ki isi ka ba mot ublei le khna ka ni ban le persya ya ta ka blei yu ka blei haket ka blei haket kaba ki nong Egypt ki ngai tina ta daw ban ni le persya ka ni ka blei ka wa nai ka pen mi de ki jakot ba ki nong Egypt ki syap ting kim so tanat ya ki ni ki jakot ti ka ni ka dei ka banta ka ba oblei la the khnang ya ka ni khlam ka ba ar de ki jakot ka blei chibon pastor ai ka ni ka benta ka jing sam ka jong phi mentang ni pe ha ka khlam ka balai padem ka khlam ka balai ka kren pang ka jim pen kala jen ren ya kadau met kumno kane ru ka kadon kata ka jinga dai bat kita ki belai jung kinong Egypt do khndiat ngani ka banta ka balai ka khlam ka balai Moses la le yu do sho ya ka ai ya khandau dei nam phinu pe yang tu kani ka lonong ba pra ka khot ka ba khan riu tiu try ong how Moses ba ron tu kner no hala wi loading do ba to sho ka de met jong kani kari bat kan kela jenreng hagri Egypt keleng baro wow syok do tau kener syok do tau ding do bat kela jenreng balai ban ni le persya yau tau blai kep ma ublai kep ublai khandau jong kinong Egypt ublai pum jong kinong Egypt Andrai ublai ya kata ka baki kinget ya ta ka khandau ublai pen mi pen ban na ta khandau ka ba ude nong ya dai ka khandau ude nong ri nong sumare khandau pen ban ublai la yu pen mi da ka ai da ki jenreng mut ki kan jaksi ki badak ya do abrio hajing sha ka dei ga jing le asi jong ki brio ba ki don kini ki jenreng ki don kini ki jenreng ki badak ngala ju i kim dei kum gaksi rai ki dei ki ba kham le nga sa i gini gi brio ki ba jusum jusat sa yo gini rai ublai up ya gi nong Egypt ba ki nom sum nom sat rai ublai yu open mi direct na ka pum na khandau jong ki nong Egypt ka ba ki nget ba new blai kap ublai nong ya da nong pen long jong ka khandau rai uni ublai pen mi pen ban de ai
dai kini ki jenren ki badat ki breu dia na tengda ublai upun ulek persyak ni ublai ba umla banyada ya ki breu le jong na kini jenren ha badat jenren ku badat kisi te kadat buat dia na tengda ong ba kini kani pen i kataga jaga bor kini kinong lek bertong ru ki lek ayu ki lek kumjuk dinam ki lek kumjuk fin pulih tu ki lek ayu kini ru ki lek kumjuk ndrai ki kimla ti ki kran ha paru ong kan ni kala ada sisa ka sindak tiga jong blai ka balak ta yau tau blai jong ki ka bakta ru yagi priu jong ki hata wow ku blai sibon pastor ngi i hang ni kumba pila ong ba kini kinong lek bertong hatu khot ka ba khat phra na tu nong ka ba harahi bakini ru kilale kumju ban penjak kita let's say ban penjak kita ki jinren ki bala le da bor ka jong blai henrai utau blai jong ki ublai gap unamla ban le ya ta namar ublai jongi ublai ubangi syakri ublai jong ki hebru udai ublai uba krau bar uba kam krau ya baro habaro te omdon kabor briu omdon kabor nosishar omdon kibor jadu kibor boman bat kino kibor akan yang pertai kibla ban yanu jor bat kabor ka jong ublai nyu i hang ni tang naka dau jong kajinge persyak jong wei no yalam kakta lut ya kajat benriu barok ka wei te kajat benriu Egypt kasya bisar hakmat jong blai kahap hapo kajing bisar ka jong blai lara karni berkajat benriu ka jong iro lara kaya persyak ka mon ka jong blai ublai un sabisar ya kita ki briu hot ublai un bisar ya kita ki bom ko ngu war hagri India jingi kedai kari Hindu ke bom nget ya ublai kedai ke banget sibon ki blai ublai un bisar ya gitu kino yalam ki bom nget ki bayar le persya ka gospel bar ya kita ki banget ublai unom ya persya ki kumbang yu iba ublai u ya da lagi jong ki briu ki don haka jaka ka bakot Goshen hagri Egypt dai hang tu kam je ai ya ki dai tangi gitu ki jaka je ka basyong gitu ki nong Egypt kan nong ba ha ka tu ka benta te menta ngi pet pada haka ka kamat ka basau hang ne ngin ya pet ru ya ka ya ki lai te li ki klam te ka banengkong ka kren sepang ka ni ka klam ka basau ka kren sepang ki skany pastor sngap ha ban yarap ban pensyai biang ngi kumno ke ni ki skany ki don ka jinga dai bat kita ki blai jong ki nong Egypt ba ublai ula bisyar ki da ka ni ka klam to khniat hang ni ba kini kino Egypt kidon yo new blay bo khot ublay ochit uni ublay ochit udai ublay ubaher halor ki pungkte ki jaka bajhe pasngam ubayada bayada gitu ki jaka kata ada jinget jong kino Egypt ba uni ublay yada ya ki prion na ki jingmi jong kitu ki jaka ki nyang jing pang ki ba mi nang to lani kan no uni ublay achit udai no yada ndai pen ban na le yu ublay lo pen mi na kitu ki jaka ya ki ya kiskan but kini kiskan dai tang uskan perjong baro don way professor hapor bang pule wang ba kini kiskan dai tang perjong baro khot ki jat skan ki badat ya ubreu ki badat ya ubreu ki da yu ki mi but ki pen sitam ya ki no Egypt nadu uperjong nadu uterdiap nadu ukan ser but kum tar ter kini ukan siap nang ta ukan lun kebangi ong kidon sibon kini kijak skan kibangi la banjar kerteng doi kidon sibon na lor jong kini dang don sibon kiba kini kijak skan kibala mi na kini kijaka kiba kte kiba kinyor lane ki biar mo yong ki biar kejaka badon kti ke bajeliu ke bangam tila da pi ong to pingam sepo ngi khot ki biar bat na kini uniu blai utchit uni la dai ban le yu ban yada yagi breu jong war Egypt rei pen ban ublai ongan pen mi na kini ki jaka yagi di skan ki ba per but uni ublai umla ban yada uni ublai jong kino Egypt ka ba ki nget dina ta da ra ka jing lawara ka jing sngau si la ni ka jing syada jong ki mdai tang haki baro kini klam nadu ka jenren nadu jakot nadu ka wa ki baglas nam kala kta lut ya barokhat ki jakwa ki rung sepo ying po asam ki skan ki rung ki jenren ki bet dot ki breu prokhat bat bakra batri bat baria prokhat nang ta bat kini ki skan ki dat ki breu keblai sibon pastor ya ketu gajing pensyai halor kene ka blai jong gitu ki skan nyu iru hang ne nalor utu blai dang don sa ketu ka we ka blai ka baki nget ka blai kepri
kaba isrim kum katuka nyang ketur kaba kaba penlang itu ke ban roll ya ka bat ka kentur daden bat kum tang yu i bahkan kini kinong Egypt kibu ya jing syania ha kini ki belai ki belai ki kenja skan ting yu i hani ba ublai sisa ula syok kinong Egypt bala penjenjar ki haduk ba kim la syok ban yada ya ladi nakabor ke jong blai te hang ni yu i ba uparu hajing sya uong hani ba ula kloi ban sya iki koni seral bakin let ban ajing kenya ya ublai bat syabar jong keri Egypt sya kata keri klau hendrai tang hapo jong keri Egypt te uparu na kata kadau kwa iki bakin mi no na keri Egypt te nyu i ba ublai ula pensitom yiki habangi pai pada sakawai pat ka klam ka basan ngipai hang ni sepang ka jing yap klam jong kimrat pastor sungba ban nyerap an pensyai ni kumno kane ro kadon ka jing dai bat ki belai jong kinong Egypt ya ka jing yap klam jong ki jingri jong kinong Egypt kendiat ha ni ka klam ka basan ka kran sepang ka klam ka ba bleu la the halor jong ki kimrat baro kimrat mut kham kta jor ki jingri kelak ban kata kimrat ki babon jat ki kada ki kula ki hati ki mesi baru khak kini ki kimrat ki kata tibat uni ublai lani kani ka blai kentai bala khot ka hathor kani ublai kentai hathor ka dei ka blai wajib baki ki blai jong ka jing ye jong ka jing yada ya ki ya kimrat ka bala pa ka dor jong ka jong ka klik masih Tihang ni haba paru ong ya ki khut Israel bakim dei ban lek palat dari Egypt ide ban syong hari Egypt ban kenya han ki khut Israel kim tre namar balai ba ka jing kenya jong ki kalong ka jing ijli hakmat jong kino Egypt namar balai ki kenya ri masi ri lang brod ri belang tien rei kani kala long ka jing ijli hakmat jong ki kim tre ti kani ka balai kala ayu ka dei ba ka balai bala pa klik masi ka ba kinget kadai kan nong yada kimrat andrai le kamno kani nong yada ro kamla poi kani khlam yap kimrat yap shu kulon kimrat ngalai i kimrat ki bagi yap ki mi tertho na sentur natai kelon habadan ki kerthat ki yap di nga nge ba kadai ka weina kini ki jat jing the ki jong blai la se kala banong da ke jing mi tertho sentur jong ki lani kala banong da ki jing at ki baat ha kamet jong ki kala banlong da kini ki jing boy ksan ha kamet jong ki rei kan ni ka blai hathor kamla ban yada ki kimrat coba ka kala dei ka nong yada ka nong penlong ti uni blai apis ru udai blai nyau kentang da kino Egypt ndai den ha kan ni khlam ka basan la nyau kor ya kini ki blai ba le yu ba kino Egypt ki mani ndrei ublai le yu ulai le persya ki bala penyap kini ki mra ya kini mra di wat uni ublai apis don bor ban nile ya kata ka bor jong ka peneng ka bor ke jong ublai ka ba ublai ulat he nang ba kino Egypt kin jong tho ba pleng ki blai jong ki kim long hakmat jong ublai jong ki Hebrew ne ublai jong ka peneng Kemudian sibun pastor nyok sibun ke jing hikai ha kini ke jing dei bat kini ki klam ki belajar keri Egypt ngi bak ka kti ke jong blai badan bor ka kham khrau ban ya gitu ki blai jong gitu ki nong Egypt ki blai thau kini pertai kim long ki long tang kadur ke baki mane ki long tang kala ke jing thau dur rei kim don bor hakmat jong blai ke benang mentok ngi po he ka klam ke bahan riu te ngi pe hani ka klam ke bahan riu ke dei da ka jing pang da ki tok jauh pau blai la syo ikini ki nong Egypt da kitok jauh pastor sngop ha banyarap an pensyai ngi ya kane ka klam da kitok jauh kumno kadon gajing dai bat kita ki blai thau jong ki nong Egypt kendiat uni nong tho la ra kani ga ya kani ga banta ngako ang puli kumba kalong nang ni kendiat na bon yo hamsha yong ha klam ka ban reu ka jing sha rem ka ISIS nani ka ISIS kani kala sha rem kani ka blai jong ki dawai ka blai jong ki dawai le yu ka la dei ban ha ba poi kan ni la dei ban ai dawai ba ki nong ai dawai kin ai dawai ba ki ni to jaw kin jam an rei kini ki nong le bertong
ba kirustat ki penpau shna ba ki le yu ki kimla ban le gani kimla ban mi to jao yu bru nomar balai yala di kila yo to jao ti hang ni ru don sa goi ka blai kani ka blai kini kinon le bertong kila asya job te don sa gani ka wai ka blai ka bagi khot ka sakmet ka blai thma ba ka jing yap them kani ka dei ka blai jong ka jing ya da na ki thma ba ka jing yap them man le yu ba nomwan kum kini ka jing yap them to jao dei jing yap them hi wan ti na ta daw la bu ba kin dei nong ya da ki blai ki la shu thao tin re hang ni ru da don sau wei pa de blai ba kerteng im hotep blai jong ka dawai de shin bat ka jing pen khia ni puli mene ka ISIS ka dei ka blai jong ki dawai nang ta uni im hotep ru blai jong ka dawai de shin bat ka jing pen khia ka tu mene ISIS ka dei dong blai jong ki dawai uni pa dei blai jong bat dawai bat pen khia re habawan nu to aja ha ni ka khlam ka ban riu le yu mla pen khia ba ro kini nong le bertong ru ki le yu kimla ban le kini namar balai ba ki yo ya kini ka to aja mo ki ro ti kini ki nong le bertong ha jaka mungkin one shot office joki jaka besar ke joki ke belas wan namar balai labi to jauh kan ni kalong ba obleu pha de kini ki bar khoj ban long persha ki blai jong ki nong Egypt ki ba ki nget bat ki mani kumle sibon pastor new ih ni ba ka jing sania jong ki briu ha ki nong pen khia ha ki dawai greshin kum ba ki nong Egypt kila sania ha ki blai jong ki ban pen khia ki ban yarab ki mar ba ki bu than ke jing sania jong ki ha ki doktor ha ki nong pen khia ha ki dawai greshin ting i ba kamla setia ban pen khia ki nak ta ka jing pang to jao hang nong ibu ya jing sania jong ni kum ki banget ha ki sini ki ba khadu hatung ibu ya jing pen khia jong ni tang ha ki doktor tang ha ki dawai greshin hatung ke jing nget jong ni karit hadu kata ba ni wat palat ye kita ki nong pen khia kita ki inong le bertong ha ni perthai ban pen khia yang ini jing pang jing sistem here ka ba khadu ngi i ba kini ki nong pen khia ki nong ai dawai ki doktor jong ki ru kimla ban le segi hospital jong ki ta jaka pen khia jong ki dukan ki jong ki jaka pan ai dawai jong ki ring i ba ka bor jong blai kala job lut ye kini ki bor jong usoitan ki jing sania jong ki breu ha ki ai ki ba kenja perthai to habangi pe yang ni ba ublai ula le ikani ka kamba hani ka ong hani ka ni ka jing tho ba ni no tho sabar school ong ba ka basngeu thamula ka long ba menta wat ki nong le bertong bat ki nong kren suar ro lakta jur ki da ki ni ki khlam ba kimla syuban wan syaki yang besar kumbai pastor ila ong te kani ka long ka benta hang ni ada pidon ai pastor ban hang ni skendiat to pen i ba long ba kani ka jing klem kam don jing rap e ru am na kini kinong yarap ki jong ki balong mo ki blai jong kadawai ki blai jong jing pen khia ka ba ki briu ki be rei kini ba khoi kim la ban a jing rap ti kum ta la ong ba ublei la le yu i kum ba ublei ha kan ni ka banta i kum ba ublei yu pen e ga don nut jong nu jong pharo da pin pudi tu exodus kan dai khat kum ba ublei pen e rei ka ba mut ublei ula sha e pharo bon jit i la ga jong banta bon pen e ga don nut jong i ti na ta daw hang ni hagan ni kabanta ka bakhat duong jing sisa ka long ba ublei sha bangin khet yaw so jong ka jing tat ban pediang ni o on da ba ublei la sha bangin kan tat ma uso jong ni pen i da jing tat jong ni ublei le yu sha bangin jet yala ka jong ka lanti te upharo ro jet yala ka jong ka lanti I kum ba ublei pen e ka don jong on re de ka jing jet ka jong pharo ban pen e ka don jong Kumulai sibon pastor mentangi poi hakamat ke bakhadu ngin ya pulih ni salai ke di klam ban ngin ya penkut ke klam ke banengkong dau pria ki puit bat ke jingdom ngi pet hang ni ke klam dau pria ka nong ke ba khandai ke dekot ke ba arpu ardu arpun reu pastor sngo ba ban yarap ini bangin sngo thu hang ni kumno kan ni ka jing pen stom ya ki nong Egypt dau pria ro kadon ke jing mani kadon ke jing dei par ke jing mani blai jong ki nong Egypt abang ipet ya kan ni pria udai bahap na beneng ngi ting ong hap na beneng rai na suñ na banta ka badon kil o dei ka bai kan do lang ka ler kluj bal er shit bat kan ni ka janha bat la pen long yang slap bat yo pria tiang ni la ong ba kino Egypt ki nget ya kan ni ko bai pa dei ka blai ka ba khot ka blai nat
kabadai kabasan syar ka sehit beneng kabadai maka ba penya ki ba ha beneng ba ha kandau ba penya ya ke badan syajrong ndrai don ru sau ni we blay ba kerteng o serious uni udai blay jong ki jing thong jing tap titip ba pria kamut kila jot lut ki jing thong jing tap teu blay ukta ai kani blay jong sun beneng ukta ru ya blay jong kandau ba pe jaga thong ka tap ya ka jing bam jing di la ukta ya kini ki ar bentah barhaba hab upria kani ka blay not kam la baniada but uni blay osiris ru la baniada ki jing thong jing tap te te daw ong ba blay la kta ya daw pria but la hab upria ba ki jing thong jing tap ki la long kiba jot kiba do da do ai tina te daw blay pen i ka bor ka jong u na benta jongi bangin tep ba blay jong ka neng ulong blay ba khra bor bangim la ban ya nujor batno de ba khraw tam ne ki ba khraw tam wow kublai chibon pastor snat hane ka long ba ngim dei ban bu ga jing shania jingi kum kinong Egypt ro tang ha kabam ka di jongi lane namar ba kisania thana kita ki blai ki jong ki ban ai ka jing kerku ka jing yadai ki ya ki jing thung jing tep jing ki ban penroi ban pensan ban penhe ki hana ki jing shania ka jongi hi ka long ha blai ba ai ngi ka jing im bla kerku ya ki jing thung jing tep ya ka rep karyang ka jongi bla penman ba ya ki kam ki kiti ki jongi te udai blai ba pendap ki jing kam ki jongi komnya i ba pendap ki jing kam jong ki kon Israel ka jing ya lenti kim don kam ban rep south host nem rei blai ai ki daka jing bam ka ban beneng yin se pule kata ki lenong ki babon ngini pet ro mentai ka ya ka khlam ka ba phra ngini pet yang ni ka khlam ka ba phra ka ba lakta daka deki puj pastor kani ka bentar ro ka kren chapang ka jing sha pen stom jong kinong Egypt deki puj ki jing thum ki jing tep jong ki kumno kani ro kadon ka jing dai bat ki jing mani blai jong kita kinong Egypt to pen pet yang tu hadian jong kani ka lenno ba khandai khat lai ka tu ba kran chapang upria bujur riam belah bat kini ki blai bade baniada kimla baro ar kini ki blai kimla ti ublai upha sa ka wei ka khlam ka bada ki de ki puj na lor belah ta ka khlam jong upria la sho lo de ki jing thung ni tap ublai pada upha da kini ka khlam de ki puj kini ki puj hang ni long ba hang ni don so wei ublai ma ublai set rengkat bat ka ISIS kia nyau la nyau yaki kum ki blai ka rap ka riang ti ublai la ong ru ba usudai ru ublai ka sun beneng nang tau serapis la junget ba ulong ublai ba khenkor ka jingroi ba khlanbor la khenkor sapang ka jingroi sapang ka lengkha ka song man sapang ka jingpen khia jong ka jing em hadin ka jing yap hang ning yo i ba na lor jong gani kini la ong ba ni ublai jong ka eryong ma ublai jong ka eryong ublai jong ka thma uni uset ule yu kala long hi kumta mla ti ublai upha na lor jong kini priau pha bar hang ni la ong ba uni ublai umla kini ki blai kimla ti ublai upha da upha manta sada kiput ha kinong Egypt ro kinong kibam internet kibas ngausi kinong Egypt ban yu i kini kiput ti le akum no hang ni ka bakhat du ka long ba ba ha ba pha kini kiput ya ka ba pensa nau tau pria kini kiput le ayu kibam do ya ki jing thung jing tap jong ki te kini ki blai ki ba ki nget ki blai ka rap ka riang ki blai ka ba ngilatip kerteng kum set nang ta latip kerteng kum Osiris kini bar khot kimla namar balai ba ublai jong ka neng ngitep ba ulong ublai ba khrau ta kublai shibon pastor ya ka benta ka jing jia ka khlam ka ba phra nyu isha ba kini ki blai jong ka Egypt kimla ban ajing ada ki haba ublai lo sho ki kim don bor ai ru em kita ki blai thau jong ki kita ki blai be ki mane manta pat de ka ba khandai ka khlam nyu i ba la sho ka ri Egypt da ka jing dom kumno pastor ka neru ka don ka jing ada bat ka jing mane blai jong kita kinong Egypt haba ublai ulo sho ya ka ri Egypt da ka jing dom om don jing shai su
hakari ki jongki Pin dapat yang ni kini kijing dum. Laong bak ni kijing dum kalau long kaba dum senyah do kata. Kaba ong laban kata ai kijing dum. layo ban Laban tebah. markal arben Larben kata kijing dum. Tin rei ngan itu epi balai ublai kini. Namar ba kinong Egypt gidon ya kini ki ar saki ar teli kini kiblai. Ar ngut kini kiblai. Uwei udai ublai ra balong baki nong Egypt kimani ya ublai sngi neura udai ublai sngi baki mani sngi nang ta don sau ni u thot ni ublai thot udai ublai benai ublai jong ublai benai ba ajing shai ti ublai ra ba ublai thot kile yu kidai ban ajing shai Henry kini ublai la yu le persya ki ba no pendum ya ka jingdum ka batlu tlu ka no sngi lai sngi aba don we no yalap pas jengi wong ba kata ke jingdom kalong ke bar ben hadu rata ngilak ban kata kata ke jingdom bagi khmat jongi kim la shu ban adjust ban penhe na penret ya kini khmat bayong jongi la shu penhe penret red la yu la long pala dum ngan myo isu ka ke eru henrei ka basu tanat kalong ba tang ha kinong Egypt ka don ni kini jingdom kat bagi briu ki jong obdai ha kini ki Hebrew ya la yu ka don kasngi don ubnai jing shai baro lai skilater ti kan ni pen iba ublai jong kapneng sai sin biang de ba khra bor halor jong ki giblai ba kinong Egypt ki mani ki thau dor ri ki giblai ha dor jong sngi ha dor jong ubnai ba ki thau ha dor jong ki giblai jong ki rei pen ban ki giblai jong ki kimla ban a jing shai ya kinong Egypt ti ha ka ni banta baro khandai teli ki khlam ublai yu pha ki ni ba upharu la yu uyai pen la do anu jong yai pen ba ublai ongan sapha sakawe ba khatu ba un so tho ba dei ha ni ka por ngin se pude la sham te yo ya ni ka we banta ba mentang so tho ba kini ki play baro ki balai pude khat sao khat san kini ki play ki ba dei na bata ki ba pher ki play jong ke jing yara jong ki jong ke jingkerman jong ki ublai lo penduk jingkerman ni ki namar balai ba ki kemla ban pelat jala ki jong kita ki banget haki ban pelat ya kata ba ublai la the alor joki wah kublai sibon pastor ngi liyo sibon ki jing kai na kane ki jing pule jingi na kitu ki klam ki balajia dari Egypt ba ka ublai la sho iki namar ba ublai yo iya ka jing mane blai thau jing ki no Egypt ya ka jing bet ka jing ki mane ya ki jing thau ki jong blai haja ka ban mane ya nong thau ki thau ite ki blai thau ka basno tanat ha ka sam galong ba sispa la pusan ka khot ka ba khat san hadu khat phra ka itu ingi ba kini ki dur blai jong ki jaj benriu ki long ka ksiar rupa bala thau ki kti briu ki don ka sin tur hendrai kim kren ki don ki khmat hendrai kim yo i ki don ka man sim hendrai ki don skor kim yo sneu ki don ki bat ka man sim ru kam sim la don haki ublai ong hane ka khot ka ba khat phra ka ong kita ki ba thau yi ki ru kin long kum maki but uwei baro bashania haki kumbang yo iba ublai la sho ki yitu ki blai jong ka Egypt kum taru usho ki briu ki bashania ha ki blai hangnung ibu ye ka jing shania jengi kum ki briu ki banget mata ki sngi ublai sian un sapha ki nyautli ki khlam shwa ban pun kut ye ka perthai ban pen sitom ye ka perthai namar ba ki kentai ban pediang ya ublai jong ka beneng kum taru tu jit ma phi ha ka ni ka sngi ngin pen ka not jengi lani ngin sha skor ke kiten ka jong blai kat ba ka por kadang don te pastor kani ka long ka jing pule ka jengi ka pasno tanat te ngin pen kut na da ka jing duai ngab ha ni lam ngi ha ka jing duai kan ni duai ko pa jingi bab neng ya ngo yemi ha ni ka por ka ba me lai lam ngi bangin ya pule ya ka tien ka jaw me lang ba sab school wala ngim la un pule lut ki de khat pa ro ki badan ki bala a hingi bangin ya kran Hendrai nganget dah kena kijing ekran onwara kijing soto kijing sha na mata jongi habangi singap pada skor ya kitin ke jong meleng ba kena sub school hai ni kapor sim ko buram ni ashmi maaf ki pop rangkal jingi baro nabi ni panteng jong Jisu amen